Kamekalaya Awaken Concerned Citizens, but ka Awaken India Movement. Kan penoi ka Clean Political Campaign, haka Shinong Mausenram, kabahab hi haka Mausenram Constituency, haka Arpo Tarik Urisa ar Hajar Arpo ar, haka Por Katway Bejeman Stem. Bat bantip company, wan ban mi shakateka chingelang, hakateka sngi, kabakar pang, nakabenta ka hok bat ka chinshisha, jongi ki padon vote. Ketika clean political campaign kalong kaba don kam shisha na kabta jengi kum ki pai ba nong tab vote apo jela meglam probawai ya kaba ngi latip shai ya ba nika MLA election jong ni usnam arjar polai kan sawan po jela ka jongi teke ka bangi ko am pensngau ya kaba mantang le yo bani shong mani perkhat ki kam babun but ya kaba ngin sedang ru ya kanika clean political campaign ngin yo ban sedang hi po ka snong mau senram kaban long haka Arputrik mentau benai. Jika ni ka clean political campaign ko mencu no. Kalau kawai na pedeng ki bentah ki bakongsan bah hak beri ban pensai ya pedeng jongi iwe pa iwe kum kinong tap vote dia ka bangi jukran na kapor sa kapor. Rights of the citizens. Ka hok jongi kum kinong song snong. Ngi don ru ya ka hok ha pedeng jongi kum kinong song snong ki belong kinong tap vote. Haman na iwe pa iwe na pedeng jongi ngi don kapor. Bat kata kabor kalong kawai na pedeng kanong kenti ya kabangin haban bat scam om bangin penlian lanai bangin sapriang lanai bangin persang bandino ya ka syaki wepat jika berkhot ka bang persang ne kapor kanika clean political campaign ya kabala pelong daga kenhun Meghalaya Awaken Concerned Citizen ko mga depan penpau kabalong ka Arputrik mentau benai nalu kapor kharwi beje hapo ka Shinong Mausenram kabadi ka Mausenram constituency ban nakaliang jongi kum ka kunhon ru ngila khot lang ki candidate ki ban yakun na ki party bopher nang tinapo ka Mausram constituency bakin don lang hakati ka sngi ya ka ban nakaliang jongi ru kin yo ban ai ki pensyai syagi pat ban nong song snong halor kata ka nong kenti ka baki yeng ban mi kum kita ki mi khmat ki ban shim ya ka banta ban long ki leader te ka ai ki bro kho ya ni ka por ya ka ban nakaliang jonga ngasngo ban ong ba ngai ki jing kublei sha bro kho ki para nong song snong ki belong ki concerned citizen ki belong ki nong song snong ki bedan jingkit kli bat ka ai ka bangan haban pertash pi ki pai ba ro ko ki pai ba long ki bahusiar long ki bakit kli ba wat nem pen mi ya kanu ka kantin ba pin ong ba ka vote jonga ka long ba kam kai hende ka ai ba pi di su thu sai hi leadership ba ka vote hi ka jonga ba ka jong pi ka long ka bor ka ba khrau bangin jet ya ki breo ki ban long ki nong mi khman la ka long MLA MDC na ne MP ro kumjo Di nakata kadao hapedeng kanika benta jong kanika clean political campaign ngilayo ro ya ka team ka bangilabu kadika my vote is my future ka vote jonga ka bongno ka epic ka bangibat kadika lawe ka banwan ra ya ka jing im jonga lada manga ban maping ilong ki breg babakla da ka bangi persang bandido no ya ka skiwipat lani banong ba ka vote ne ka epic ka long ka egi bomdon kam kata kamun ngimde ki breo ki balong ki nong song snong ki badan ya jingkit kli na ka benta ka hok ba jing shisha na kata ka daw hakani ka po na kaliang jonga nga sabun penpau ba ki baro khoi ki ba na kaliang jongi kum ki nong song snong ya ka bangila shim ya ka lenti ngim tiep bala kanu ka party ka ban khlan ngim tiep lang ide na kanu ka kanhon na kanu ka snong ro ndre ka bro khoi ni ban kan mau shai ba ka epic hi ka bangi bat ka di ban long ka we na pleng ki benta ki ba kraw ba manga ban mapi ni don ka bor kum ki nong je di kani ka bentak ba kraw ban ngak sngo ban kerpat sabur khoi ru ki para nong snong na po ka mau snam contensi kumjuro ya lagi jong ki para nong snong ki bedan hapo ka jela Meghalaya bro ka wei ba tongin long ki breu ki ba yu ijngai ba tongin long ki breu ki ba sngo tho ba ki ba shempang wanam ailat ba ka bro khoi kan persang ban yelam ba kla lenti yengi na kam tak la sai ba la sisngi ba ngak sngo tho sai ba ka future ka jongi kalong ka vote ka badan hanga barapi Tika bro khoi nga so banong kumta bat nga declare ka ni ka benta na kaliang jong ka Meghalaya Awaken Concerned Citizen ka ni ka singi ba benta ba nang ni syakmat nakaway ka constituency syakaway pat ka constituency ngin persang manyay
in ya hi la jong kalti kat bangila la kaboi la kabor ka jongi bar ka e ber khoi ru kalong ha padeng ka jing don kam jong ki pat ba nong sos nong jong ka nok nok constituency ka bagi sham ka bagi don kam ban kalian jongi in hiar ban let ban pelong ya clean political campaign ngi la long kil pagi bal pen kre ban ngi don kam ringkat lam ya ka jing trailang ya ka jing kersan lang ban ka jing aibot ka jing aibor ka jong pi boro iwe pi we ba ngin yo ban pentelun ya ka kam nomor balai ngin wanra ya ka jingkela na ka benta kala sai ba kala chisngi lada manga bat ma phingim long ki pri wi jingai kam dan jimut ba manga bat ma phingin long ki nongjit ya ki nomi khmat nama ki nomi khmat baro khoi ki bayeng na ki party ba pher ki bayeng manye khon ni ka kardan kum ki MLA ka shong hanga ba da phi bangin jit lada manga bat ma phi ngim la ka ngim dan bor de ke baro khoi ne ka por ngaso man ong ba ka hok kalong ka vot jonga ka bor ka shong halon is sempre akti ijongi malai wei pe wei habang ilai ban tap vote karwan ra ka jingkela wat pen sapret ya ka kita ki de ki ai berhoi ki banga perta si pe ki pai ba no song snang nang ni shkhmat ngin persang ban yai kan la ka boy kan la ka bor ringkat lem ka jing sendar lem ka jong pi wei nak benta kan la sai ba kan sini kublai sibon kita ki de ki berhoi banga pen pang te to ha ka bani kong so ban ai kublai ya ki parado ki prasnam ki bon po jong ka jela magilai pura koi te ngisu ban pen pau spi ba gane ka por ka minta ba hidap na jing sokhya ka bokraw ha we de re ka che re wa chung namar ka ba ngim tip ka ek ban saja ha gane ka porthe ki ba ngi em kham tam hane ka jela ka chung te kom kata ka ba nagalian ka chung ngin pulong ikani ka political campaign ante po mo suram te ke ka ba ngidon kam kum ki pai ba ka ba ngidon ka hok ya ka ba ngin jet ya kita ki nomi khmat ku jingi namar ba ka vote ku jingi kalong ka ba koridor adu kata na ka ta ka sansnem ka ba kumno ngin pha mane kumno ba ngin jet ya kita ki nomi khmat ku jingi ya ka ba kin leit hapo assembly ban thau ki an ban thau ki kanun na ka benta ka riti ka dustur na ka benta ban yada ya kasnong ka thau ban yada ru ya kali ba kecek bener buat kowe te de tak kadau ngi kum ki pai ba nong susnong po jong jelah buat kowe ngilong ngide banong ki pastat bat ngide banong ki basyampan habai de ba benta namar ba ka election kal ajan jong ni snem arjar pulai te long ki ba kinit benreu long ki bi ijngai long ki ba pe jngai ngim de ban cha pen bit hang no ngim de ban cha pen bor hang no ngide ban don kata ka bor jing sotu halade ngide ban don kata ka jing syampang halade ya kaba kumno ngi ban jet ya kita ki nomi khwat ki bada long sisa kata ka bakentang bat ka bakodor hadu kata kane kamde ka tamasa ha ka bangin jet ekonomi khwat kamde ka kamkai kamde ka kam sopa andre kade ka kam ka bakodor hadu kata ya kaba ngin jet ya kita ki nomi khwat mangi hapan ban ne ka ju namar ba ngidon kam sisa ya kita kinong ilam kiban yo ijngai kita kinong ilam kiban yadai ka riba ka cek ban reu ko jungi namar ba ngingim tip ke ek mas saja hagi ni sni ki por ki bang sawan te de na takadau ba nangi na kalian ko jungi ni khot ni wari pi ya ka ba phini ailam ka kti kawan kti kdian ek ban stok ti lamat ni ya ka ba phide ban sotu tak we ka ba omdan mono bala ban penbor ka vote ko jumpi omdan mono bala ban wan thong ya pi bakin penbor ya pi la kin penting peswet ya pi ki pai ba pili ban sutu syai kata kaba ka vote ka jumpi kade ka rai ka jumpi omdan mono balak ban penbor pi te de na ta kadau ko ki pai ba jong ka jela me kale borok kowe na kintu na khot ngawe pi ya kaba pin sutu syai ba kane kala de ka por ya ka bangin kenet menreu no ba kom ki pai ba jong ka jela me kale borok kowe ya kaba kumno ngin powder kumno bangin sandor ya kata keri ba kecek benda buat ya kalawai hi borok kowe dengan nandum kan bun ketien ngasu ban ai kuble ya borok ki paradok ki prasnam juga bring new trap ki bayok slow ling ba kene ka social media de lese kidon ki bom iru e kene media phira ban ra e kene khobor ban pesutu ru isiki ya ka kat ki bala ba ki ban wan hangte hapo mausram hapo yo ya ka ba ban wan di ban snok tila ban ngi hakete kesni te bat lese yo ladanan don mano ki ban khot engiru bangin wara biang ikini ka political campaign kini ki cakaro
kata nak kalian kecil lalong kibala kloy ngilong kibala penkret bangin ilai benesi mentala kalau hakino kino ki konsumsi lala kalau hakino kino ki district ni kloy benesi menta nak benta ban pensutu ni kipai ba nam ta kalawai ba kecek bener borok kowe ketang kiti berkejan ai kublai langi pi borok kublai sibon te kani por ngai kublai pi kipai ba kiba ya pet tang kani news ko menta te ngai kum wei usam lama joka jalami khalia bro ko wei te ne kalian junga hi harangkat ke jingdon angkat kani ka clean campaign kadon kat tu kan dia bangan pasat dem sapiki pai ba ya ka bri nyok trap bro ko wei te ke e ka ba ngin sa penlong mentai campaign ka political campaign ka bangin penlong ik program ba pher le sing la ban sedang sa ka at fotrek mentau benai po mau senram bak ter bat kai kan kusa ka bangi kwa ban share se pi ka long ba kum no bangin ngin jiet economic khmat ki jongi hang ni kai ka bangi ngi ya sa campaign ka bang ngim sum thau yung no u MLA na ki ni ki party kai ka bangi campaign ki ban pensias ki ba kum no bangin yo ela ka hok ki jongi nambar ka hok ka jongi ka di ka hok ka bangi ngin tap ya ka vote joki te penting tu ki ba kin ya wan lang hakali ka campaign ka jongi ka bangin keleng dingba ka mau senram bat kwi caka de sik la bandong hapo kini ki thai shillong bro ko wei te ni kerpat e phiki pai ba we pi bai man singap lam ni ka jing pensai ki jongi hakat ka campaign jongi ka bandong ki pa pher te ngai khublei pi bat ai jing ka siam lem na ka banta ka jing pendong jongi ki campaign pa pher khublei simon